Iro try prabanget shorman ai kani ka jing hikai kwa ban pentip sepi bangi dan ka ying jing duai hajiau lansnolin hajan Robert Hospital bat ni place ni satjan bat sngi ublay tungan ai no yani ka jing hikai kani ka por kadang long men step san la tam san la shpau san la khatsan di ngakwa ban ai kani ka jing hikai bat sngap ha kani ka dai shapang gitu ki bala kha arsin kabut nu kha arsin kadai knang na kam tajung pi gitu ki balak dap kala ka bomot basisha gitu ki barang sudap ban pendap ya ka jing pen baptis bana kwa ba pinda yo ya ka jing hikai na mar pi yo ya ka jing hikai pin sasan ha ka jing long man sim balai bon ba na pi gitu ki balak dap ban kha nga kran gitu ki balak kala ka bomot sham dai gitu ki basulet pen ngam klam da sngotu ki basulet songshet ba klam sngotu ya ta jing kala ka bomot renga kran ya pi gitu ki bal amat sha yuji skres pila encounter yuji skres pila ie no itu ki pop pila yo sat khut da snam jong Jesus kala dan ka jing kala ka jing im jong pi pila pendap ya ka jing pen baptis bat hrei mentapat pitalat ka jing long mensim sipang ka jing long mensim jong pi kala scam sipang pila tolat biang pi kamlong smooth kata ka jing em jong pi namar balai kadaw balong ba pi klam yo ya ki jing hikai ki ba biang na ka tin jong blai kan mau ha ba pi dap ban kha arsin pi ha ba ong kha uno khulung u barang dap kha ha ba kan jado ru udang dan kam ya ka dut dang dan kam ya ka dut ban di dang dan kam ba dan ki nong psa di dan ki por tang kam dan ba psa pi but yo bam nong kum no yo bam dan kapor ba yo bam dan kapor bam yo bam repi i ukhlung badam dap kha ki kemi ki pagi ai ban haban ai dot tentang prasin sisngi te kum juru pi dan kamba ya kan ka dot ka badai men sim khnang ba pin yo san da ka shaka jinglong men sim kum ba Petrus Petrus tho shiti jumu wang da ka ba i no ita ki jingpi hon ki jing ya bisni ki jing ai tu yo ban psa tu terang hir ya kan ni ka dut ka bakan jaman siem khnang badaka pila ban yo san syakata ka jing penim pidan kamban san ru tehni ka wai ka banga ong ipi ka point ka baning kong balai bun sin ki bala dap baptis ki bala dap ka arsin syaki ki kumpoi biang syaki tu ki pop ki barim tentang ki telot no ki mlak syuk banduai kam dan syuk ka jingkeman pia struggle biang dan na pi belong ta ning kong pila tentang pinong pila syong shit pila lat shisha ndrei mata pila peja ka dau kalong ba pim sngu thu hini ki nong rem to kan nong rem ka baning kong pi kan nong rem ka baning kong ka bana ka ktien yu blai kalong ba pi dei ban sngu thu bhai kani bamenta pila long ki khun ki jong ublai sngap ha ni pi dei ban sngo thu mdei tang badei ban sngo thu pi dei ban pen kan mau ru ya ledi upol wang tu da pen thamai no yakini ki jingmot jing perkhat lada pimpen kan mau ya ki jingmot jing perkhat jong pi lada pimpen thamai ni ki jingmot jing perkhat jong pi ba menta hadien ba pila dap kha arsin pila dei ki jong uji sukres mdei tang ba pidei ba jong Jesus Christ ka ktien jong blai na ka shiti shi nong room let bat nga sha ka shiti ki nong room kal nong ka ban riu ka khat ka ba alai upol wang ne pila akalat pi upol wang no ne pila akalat ba men ba lapan baptis ya pi let kan sha ka jingyap jong Jesus Christ men ba lapan ngam mi fi to ka video dang dap bu menen men balapan ngam hang nang nakani ka Facebook na YouTube ru lapan ngam ya fi how Christ su na napan baptis fi Christ su pilat kan syaka jingyap jong but anda pilat syaka jingyap jong pilat syaka jingtap but ko khat kum balapan mi pat ya Christ na kibayap piru pila mi pat lambat Christ bat pila em kata ka jing em ka bathamai pi bun sin ki briu ha ka baning kong jong ka jing pen baptis ki mi nang tu ni I'm free Lord I'm free ki ong ala lai lut try ni ngaso kaman ai rei tang kat tu kat ni bang biang ba ki jing hikai usutan wi lek ban panyap ba iti klung barang dap kha itu klung apa jong fi itu barang ngak mau wi lek te ngakwa ban pen kan mau ki ni ba pidai ban pen kan mau pim dai ban kelat ki ni man la kapor
Man la ka por pidei ban pen kan mau bat pidei ban dan ru ha ka jaka ka ba yo jing hikai ki kmi ki pai ba biang dan tang ki shu i no am tu la ni dan tang pi phat hi ma pi hiru pim tre ban wan pi asngo klan pi la sungu tang ki khlung so un re kim pat tep tang kum no ban di dot udang hapan ai ka dot te kum ju rum dei bang apan rami pim tang akran ka jing i dang hapan ai dot ya fi te ka dan kam ba pin kan mau man la ka por habawan ka jing tenju pat ka Egypt kawan biang habagi kun Israel kila keman bahan kong habaki kila pet nari Egypt kila dan hagatu ka jing syak te marau ha ka kenja mensim ta ka kan sepang ka jing syak te marau ha ka pop kila keman bah bakila ya lut no paru kila keras ka duriau basau kila yap ki Egypt hanrei andala dap nak tu ki poi syaka jakari klau andala poi syaka jakari klau ki kelat yo blai haleluya pat kan ka jing kai ki kalat ya u blai andala poi ka jing ki kalat ya u blai ki khnyom yo Moses kom juru piru ka bakenja mesim dala poi ka jing kom no trai jing sungal adap mi nak om jing pam terus balai ki wan ka jing kan ni balai ki wan ka jing shoy balai ki wan ka jing sakran ban balai ki wan ka jing le ban tengah takadau dan na penang ki khun Israel ki ya khnyom no pi kan ka por pim dei ban khnyom pen kan mau kumbo Moses pen kan mau ba piu Moses hab yat lang ya tu ka riklau hab yat ka jing kum u leader lem u hab yat sibun ki jing hab sap ki jing khnyom jong kun Israel rai u kan mau ba udan utrai pide ban kan mau ba menta pila long ki jong Jesus kan ni kalong ka badan kamba kalong ka ba klain bor ba pinlan haba wan ki jing pen shoy mata haba ki wan ki jing mata haba ki wan ki jing sakran ban ni ki parlok ni ki bahiyang basam nakaniam naki ai baro ni ki jing fi sham jing man pen kan mau yal dia let biang syaka ka ba fi dang dep kan mau biang try habang al alet ban yap ban tep bat me ngala dan bat me menta medan rangkat bat ngah ni kepor pila long ha ukris jisu but what identify shu lene wat pen itu shu ld bat ka pop ka barem ni wat kan mau shu itu setan wan pen kan mau biang fi pat setan dei way ubawan pen kan mau fi ya ka tu ka jinglong barem jong fi ka do jong piru kan ni ka do jong pi ki jing perkhat jong piru ki pen kan mau ya pi ba pi dei ban let biang syari Egypt kum baki kun Israel ha ba syam jing ki kan mau biang ki Egypt ki ong ni man bang idang dan ha Egypt te ani idang yo ka bam dang yo ka do dang yo ki ayu dang la balet biang swa sultan un le biang pi umta para banget un ra biang pi syari Egypt mrei wat let syam ya kata ka jing bam no sultan ban long tu ka do kha ban let biang ban ngat biang syakaru bam no ya ka jing bam ka ban aktin ju blai ka ni ka bang hikai pi pan kan mau yal di ong try kat kum ka shiti ki nong room puli kat ka shiti nong room nadu kidalet puli mentanda pila adap nang ni nadu ka shiti sing nong room kal nong ban riu kal nong ka ban kong hadu ka bakut pan kan mau ba menta ong try dah keren ru kini ong try hapadang kini ki jing menta lapan ya sap lambat me la united ya lapan ngalalong ka wei bat me fi kawai ka bau Jesus Christ ka nong rem jong Jesus Christ bau yat be da ka jing job pi u Jesus Christ wan ha ka jing long do mdai bu syak jing syak sempat syak bentiu syak keren ban syak hari ju syak job namar ba ulong kawai ba ukpa pen yat marwai Jesus Christ takada wi dan ukpa ukun men sim khut bat ukun u ya commune ba ukpa bat u bulai u ya keren ba bu bulai namar bulai orang pi namar ba usngau thu ba ka de u yo bor na ukpa pen u yo bor na ukpa kadang ba back up nu takadau undale ministry ru ulet bet sha andala adap ban baptis Jesus Christ ula wan men sim khut la hiar ula adap ya leng ba tu riklau andala adap nang turuk man ba udap yang ministry ulet bet sulum olep bei ban yo bor ban ya commune ban keren bu kpa wang ale ikini ki ba ukpa ba benang ula adap le kum juru Jesus Christ ula adap ya ka jingjap ula adap syak nam ta jong ula adap mipat ula adap job takadau kadan kamban ya yang ngilai ngila adap job lepa la dangi sungu kita bingila ya daga jing job ngim dan kamban ya kesat te para banget bandai ong ani try ani ya rab kemudian kam syu ta man syu ong bet try ngala dan bat mi ta keren si gini ong try kirang step ong try ngala sanar dalam bat mi te tu ko pop la pen mi pat te nga ka tu ka jing keman jong mi ka dan tem ta ha padang ki jing try jisu kadang kajing keman rima saprakal tolorobo yande si prakadala raba sheketaraba ngadan ka bor tertrai pada kijing ki penlong yang trai ji subang ampech ke Egypt ngapech sami trai
oh dawan usut tan ong pet sejengai masut tan ketin jong blai ong nu na situ Jacob ong tu penhapo yal di ha utrai but yale persyak usut tan pila ban yale persyak pila dan yo mensim jong blai tapi ong yale persyak em pet sutan pet gatu ka pop pet ngamlong syu jong sutan ngalong jong Jesus Christ pet kani para bangai dan ki balik tang sipor ki kelat no gile tak ya kani tang sipor ngong ki kelat no snowsi babun ki para bangai sya gile kani sipor ki that no ki kelat no kani kam dai ban le tang sipor ka dai ban yai pan kan mau ya ladi pi bapin long conscious because tu bapi la long ki khun jong ublai bapin long conscious bapi la long ki khun jong ublai menta pi pan thamai al di pi pan kan mau ngan ai nu kusam ta don ki badai ki khun jong ki hespa pat ngan ong pi mo nai ong sa hespa ong bat ki khun jong ki khun siem pinapat ki khun jong ki khun siem ki kemi ki pa kim ju pen ya khle mata madai pat ba kan ni kita hikai ki bakin yo patang yang kata jinglong siem pat mata syai badang dong siem stang Saudi Arabia hanrai ni puli ngila ban puli ni ki history ba machwa ki tu ki badan ha ki ying siem ni long ki pol apan kan mau patras apan kan mau wang pi long kita kirang ba leng do siem ni ri ha bakan jam siem tongan siem nak bakan ja percai pi gitu ki badai khun siem ki kemi ki kapa ki train bai ki bakin nom let ya khle namar dal ya khle bat ki tu ki breu ki ba mdai nak yang siem kin sa iem langkum gitu kinum so thu ya kata ka jinglong khun siem juki namar ki hak ban sensyar te ki nom dan por ban ya khle lang bat ki riumadan ki khun siem syang ong akaran chani kinum dan por ban ya khle ki hak ban yo ya kata ka jing hikai bagi de ki khun siem ki hak penlien yel di ban le se ban nyak kulai banang ban yele talanyuat mo ki por ndai banang ban yele thma nak tam dei tang taru banang ban ran ya ka administration lani ya ka hima senchar khadar kumnu ban senchar ban tip kanu put usam no ka district kibun kambah menta kimla ban syekhle ka jingbam ki bam ka takau khnang bakila anrei ginda long riu pat ba katu ka jingdan jong ki ha yin siem ru kam dan jingmot ra ki salong riu pat ba na pa nang ra pa ele thma nang pa ran num nang te komju ki kemi ki pagi pikir bak tekom ju piru dan ki khun siem ki bam nyau ya ta jing hikai kemi ki pa utu kupa umla ban ai patang ya ta jing hiar long ying siem umla ban hiar patang namar boleh tiap ya itu welang lengkar long lengkar snuk thu ya ka identity jong u lani ka ya ka identity jong u ba ude khun siem uyat ko mu pat ba takada dan ba pushe dan ba buram yu dan hiru kasap umla hiru ban aya katuka hima ban baun sensyar kidan ki khun ki balong ta ngakran syapang ka history ka barang dan yu te kumju mentaru pi haka sensyar khadar mentaru dan ki kemi ki pagi badan haka sensyar khadar ki bada train si sai ki khun ki da penang pen start ki da hikai kumnu ban yu bat andak kila yap ru hadu menta kidang nang ban hikai ban sensyar khadar mar balai kila yo jing hikai kaba biang kaba yu kam shimlan dai dan pat ki ba lengkar ong ki shim mi gitu ki kali like sau nya di buat ayam dan ong fi kam competition sunu ngakran ha bakan jado dela dah ha bakan jado ki kemi ki pagi sungu tu umta ya gitu ki siem ki sutu umta kida dan ki pina polis na ka jutang ka barem ru kida hikai ki mahadai kida hikai ki kun siem te khat no tam lelei mangi ki balakha ha ka bakan jaman sim ngilong kita ki rangba lain dok siem ka bakan jam sim ngong ki khun jong blai hatung ngidi ban syuyat mata madai ngidi ban ya kat kum kan ongrem jong ka ketin jong blai te kan ongrem jong ka ketin jong blai upol wang tu pen thamail di da kata ka jingmot jong Jesus Christ tu pen thamai ba pila long menta pidai ki khun jong Jesus Christ kan ni kalong ka badan bor ba ora banget pidai man pen kan ma ani try nga ai ngu ya me try ngala da yap te ki pop upol wang pim kan mau se ba pilayap iki pop pim long shu ki marau jong ki pop pim long shu kam marau jong pop kam dan bot ka pop kam dan bor shu api pen kan mau kata ka pop kam dan bor shu na re bun ki kristan ki ang bat ngatelot ni ngamla duai ni ngakan mau ni pen i ut ban hajaka ki le ya khle pen ban jajaka ban ong bang adai khun siem
ngadai unong yok kenti na usiem ngadan ka ikhtiar ka bor jaka mungkin keran ken siem ya kata ka authority kata ka position jaki bagila dan ho Jesus Christ ki keran ban ban kitin balong negatif takadau san shu la no si pau khat san ar pau snam gaju ju prok mi thu hiru badai ukun siem pidi ki kun siem pidi ki kun jong blai mi thu su ri kata ka jing yu te na kata ka dau pen kan mau yel di ne ka wai ka identity kam dai tang sisi ba pen kan mau ka dai ba pin long conscious fi so ne am ka ni ka conscious effort bang ba pi dai ban pen kan mau yel di ban train ya ka jing mo jing perkhat yang fi pila ban le amno ta da ba ka ba pi shong haki kejat jong Jesus da ka ba pi puli ka ketin jong blai ka point ka ba ar anda pila pen kan mau ka ni pen mlien kan ni kadai kawai kapat pen mlien ba pindan pila dan ha ka position ngadong ipi utu kun siem balak kha ka yeng siem lada dan por ban ya penlet bau pa ban kali ko pa kalong kumno ka himam dalak kham he ma dalak yo gitu ki jing psa ka jing psa ka dot la kham he la stu dan por ban le ulek sang bi parlok penlet sarwasin ni ukpar dan por kan babun kam na par unum dan por ken ban hikai u te kum juru unum pushe ken un pushe pa tu hapat ukun uba bawan ban yakran batu te kum juru manga mapi ngiri ban penut por ban syong batu kupa jong ubah benang ini ban syong ban tip iki nong rim kum ba uji sukres u penut por batu kupa jong ubah benang takadau ya ba ka jing job takaya u de wa jing job man pipai ulet siulum olep umi no ni kipat ba adim bala ayu udah syang udah pusan udah dan kajing dai ka badaki dan gipor lai ba usyang naduk menmit aduk mestap tang ban consult ya ukpa ba benang ban jit ya ki khat arungut senran kulam jit kelumar ya ki parlok jong hei hei para banget pijit parlok kumno ukam jit kelumar ya ki senran udah duai udah jit penya ukpa wat lau dai ublai wala la pun yu no mensim khu la pen baptis yu no mensim khu khamis melek keluar udah consult wang bat khupa nadu mestap hadu menmit dowai usalit banjit itu khupau pun ni pijudan em kapor jong kajing duai piju pen let por em pida syong pida kamen em ban pen let por ban ya so ban ya commune ban ya keren ba Jesus Christ na kata kadau pitelat pi pen let por em puli ketinjong lewat ong bangabun kam tham kat uji sukres ubun kam hai kitu por kom dan por udang pelat por wat ai dau ka dau ka de pi ai dau hi usutan ai dau pi penut ka por ya ro turang akran ni dak ikhtiar ka bor bang akran ka belong praktikal ngar ngabun kam para banget neriman ka step mayo ban ai YouTube video lai beji menem step dak jing ai jong blai ngala yo show ban ai ni video ngala yo ban syong ban pa bah benang leng ba ukun uji sukres ngala yo ban syong lai beji laki kebun gikam haleluya ya roi try orang segi jing penduai beriu bana ka fun segi kam mengitrai segi kun kitiban pet balim dan por la dapi ai por yu bleu mani che ka por jong pi haleluya ya roi try ka hima jong blei gam dai kita gi bajai pede gi bajai tu tekan mau pen kan mau ada pilak pen kan mau pen lut por kan man syong nda pil pen lut por nong pin sai kan dan kata ka union mat fi bat kurais pilak dan gajing ya sok te pimia tak dok ledi nak kata dah pinom ong kita ke belapan kanuk terus tai badan bukures kapop nganong fi kanung yo lat api pinom yo por ketinjong blai kong an empty mind as a devil's workshop katu ka jabing batli pinom dan por para banget nganong fi siu spa ya kapor kat no pila ayat ka kerta mentapat baknang ba pindayap nangani ka pertai pinum le no nga aingu utrai bala dang alet akan no por mengam sole no issue Henry koi dau berang bu ban iem ngani ka pertaingan yalap bi gospel yun Henry kai ka boong kim semle no kini ki YouTube bakran takinum le no kini ki jing hikai ki ba pateng ken yo tengah kwa ban penle no kai ka por penlut por bat ukres ngap ong ba pim let bam pim di pim pim bam ja pim di sha pim trai pitang dan por kita ki Henry pitang penlut por sha bu priority sha you blai kim step syong shot bu pa benang pi penut por syai wakan zaman sim namar ki jingker khu kidan haki jaka benang how Jesus Christ telada pinyo kita ki jingker khu ki baladan ki jaka benang pidi bandan bat uji Jesus Christ pila yo ka jing kan zaman sim pila yo kan ka
ngaong pi pila yo ya kan ka jingker ku ba kan jam sim ka dok histut but ngaong mentala kat no snam ta yaro itrai ngam 4 jutia pang klop kitu gi jing biong kli gi itu gidan ni naka mariam monrei nadu ndrei manchuang am long kumta dala yo jing peniem sha ka basisha aingu itrai kam dan ga jing khuslai jing so si ngong kamla ban yu ban ne sa kiwan gi jing lai kap pinang ya pinang ngam ke jing lai kalong ka bor banang krau kata ka jinget kap pinang san ka jing long masib ki sut ki bakam krau pinang yo ban job u debet haba udang kena penyap tang ya ka dingiem bat u sing andala kham samlau hak ban penyap su Goliat andala kham rangba susu haka hima jang u hak pan ya le sayo si bun ba ki Filistia ki ai barakhat kumta kalong ha jing em mensim dai ban kenran din no andrei bangidan yo Jesus Christ ngong ni pi nginang job nginang karaubor te penlien ya li penlong conscious man ba pilat dai ban kelat tang ngi kum ki beri namar nginang em ha do ngi kelat no ngi ken mau bangi dai jong ka do takadau ka telat jing long sim mot ar pusau kanta into 7 ni haban penlien ngar ngai kera ni pi ni badan deng tengak por bang kelat ndang kelat untuk ka telat sisa kawan ga jing telat hari anda ngayai pen kan mau bai try mentang ami nang ni ban let saka jing try ngadai ukhun jong me try lapan kapat yang nau mensim bat ka ngala dan ki ma benai oh pen kan mau bat dapat pisong pi penlien ban puli ni ketinjong blai pi senang la ban keren lendat yang ni ketinjong blai pi sedang ban la ban keren lendat yang ni ketinjong blai ban puli lendat ban pusan nang pi ban syong hi kali pan yang kata jing pen baptismen sim bakut ru pisong kanyak kali pi duai gi telit haleluya pi duai pim penlut por nong pi ngap deki message pi le ban you pi train yal di pi psail di dak ai ka bakenja panan pi psail di dak ai ka bakenja man sim bat pinsan nong anda pila sedang ban san kum ni wat jujai tu ban ya sam lang hiwei sedang di ibarat sedang se itu ijing yalap jang pi hai WhatsApp hai Facebook sedang banyak tu iki sedang di tu jing pla kum lu try wat let syap tiang wat ya da jing syap tiang tang kum khulung pidang ya pidang pidang jentot melei boleh un yang pat ipi pen yang pat ngar gaju ngalong mesyam ta andala khamsan pat rei penlien bai wat perkhat ni yo ngaur pinum pi boleh khli pat ipi ktin jong boleh kong lada ubangat hiar nyau sien un khlipat wat julia ran wat juang niki beri kin ong kum noi nga wat long conscious ki beri ko long God conscious wat li perkhat ki beri perkhat yo blai mai lai pi jentot pi le klumar ki jong Petrus ru khat arngot ki senran kidang le klumar hi tega baning kong hatu blai ukon tat se wat Petrus lai ula ya lang bu Jesus Christ ulan te Jesus Christ satu Jesus Christ ino yu ula dap jet ya pi la jet blai un ino pi gitu bala kum ha ka pop ki yang jat mata kenter let yang Jesus Christ mi na ka tu jing penrem pen kan mau biang ong try ngal adap thiet te yang adame long kum kun sarong auria udang dei kun sarong auria udang dei kun uwan pai pat kupau le amno kudop ya u kam penrem u ai u khawai wat biang ska jing khawai kupau pediang ni pi mata ko kun sarong auria pidang dei kun wan pai pat yang pat ia no ek tu jing sarong auria barokhat ia ek tu jing penrem kan mau ba pi dei kun jong u kupa uba ap ya pi ban kedop ban peyam udang iet kum ju pi dei pi ba pet haleluya try jisu oh ai kan ga bor kan try ai kan ga jing kran ga badag ikhtiar ba ga bor kan try ki ta pi ru pen kan mau ya no mata bat pin sai i bakat ba pinangam nangam ha ga jing iet jong u kupa pinangam nangam ndai syu tang ba pin be men simbaman ndai syu tang ba pin yala youtube pin sa be iki men simbaman pin sa pen kya iki beriu pin sa nang ban pen baptis iki beriu pin sa ya ka hak jong ublai amdai la kata pin sa ngam syangan ga jingiet ka jong ublai kan ga jingiet ga jing duai ga jingiet ka ba pi ipi dan ga ta ga jingiet ka ba Jesus Christ bat man la ga singi pinang san nang san ha kata ka kerdan jong ga jinglong men sim pinang san ublai umbu ingi ban susa kelong sa umbu tang bangin long samla umbu tang bangin long rangba umbu ingi ban long kita ki kemi ki pa umbu ingi ban long kita kemi ki pa ba kenjam sim umbu ingi bangin nang ngam tip shu nang pinga ngam pat kot tang kat ni ublai nang bu inga bangan san ban san pi bang hikai kat ni layarak pin rei ngadang dan si bun bangan ngam ha kata ka jingiet jong Jesus Christ kalong modor ya ka duriau kan ba fi jingi modor sem ta pila ban jingi ka duriau ka jingiet jong Jesus Christ ka khampalat ban ya ka duriau pinomla hiru ban jingi ya duru biak hadu nda piap ta modor Jesus Christ lai ublai jungi uba bangimani na ka kitab Isaya wang ba ka perthai ka long tang kum no usubat kai kum ni ha ka perthai
Lada ka duriau ka badan apa sai ka kraw tak tahu syubat kai ko ni modor ka jing kraw ka jing iet jung lada pingam ha kata ka jing iet jung pi jingi ka jing iet jung malak sni ani pinjam ha duriau bun ki ai paramat ki dok kha ki balai beki spa da ki hajar jat ki ba phim chu pat i manu ti pindang ngam ha ka jing iet ka jung blai ki jing mayan ki ba per palat pen puli ka ktin jong blai penum puli su da ka teologi jong pipi wan ra ni seminary mentoi gitu mendai bang aban ni seminary yaro you try dan di hikayah Greek and Ray kan ka per pat ka revelatory knowledge kan saya rap gitu ke ba pipuli ru kan saya rap pisangam sya ktin jong blai pisangam sya mystery jong u bau pol wang tu ai ba ngin ngam kata ka mystery kata ka jingmayan jong ktin jong blai ha jingmayan jing ani pinom babishu pinom ani yaro you try bun ki beriu ki kalau palak tengah kajing start kot ni start kot ai pitep nem ki bun ba ki kristan ki ba kam start shu fi banya kot jong ba puli na ka history puli ki bu syarut ya kata kajing start beri ki scientist pila dai scientist pimpat dai pitep nem badan ki balangat hau Jesus Christ ki bagi scientist ka bakrau ki bu kila le ki invention ki bakrau puli ki history puli mentar ki dangdan sa plek pet si eu tu ai to ngasih pet Dr. Ken Hovind pila dan gajing start pertai kat Dr. Ken Hovind film dan repeat ubu syarut ki gajing start pertai man ban kalau man ban ra syuki man ra jack tu ra Dr. Ken Hovind kemen palat ba udan bat uji sukres nang tahu tu profesor na university ngak klat ba you kini ki ba riu crowd hari ki bu syarut tu kim so kalau you tu jing start beri ki ngau kemen kumba apostol Paul wang ngau kemen bangayo ban tip you uji sukres ngau kemen bangayo ban you de hang ni ka jing hun ka jing kemen balai namar ba pim palat mat uji sukres am pi ngau kalau hitu jingla jong pi start pi ka pi re katu ka long limited te katu ka jing start beri te kan ni ka dai metaphysical knowledge pi beyond the physical beyond physics kamla ban batai ka ga kan jaman sim kan mau ba pi dai ubriu ubadan ya ka do ya ka soul but ya ka spirit pila ban batai da ka physics ya ka soul fi ya ki jing ka physics kala se ban batai ya kata ka jing po snew ya ki jing snow jong pi ai pila se batai ka ktin jong oblai kala ada batai lot uji sukres udai batau ya kata ka mensim jong pi leng ba jong puli yo anes nang ban kong khat men kong ter ong ha ka men kong la dan tau ktin la dan bat oblai bat utau ktin la long bat oblai bat leng ba utau ktin la thau di ai ki baro bat klam utau ktin na klam ma am syam la dan ka ai ka bala thau te la da yang ai pi la thau leng ba uji sukres ubalong ktin jong oblai ubalong logos ki the word of God kat nutam kini ki ai baro ki jing start sai ki mi na ki scientific laws ki ai baro ki la mi na te kat no balai pim let direction u pa bai pim let direction u pa leng ba ukhun uji sukres ba pin yo ya kata ka jing kaman ga ba pala liam apa ngi jing ka jing suk mesim ka jing kat jing kia ka ai baro ka ba pidan kam nangam malak singda mutaga buram jong try yaro itry hallelujah kidang bun palat ki jing hikai ani ki bangayo na uji sukres abang asyang banu nasa ai pi ta da pi kwa ruwan si prayer santan sa ai nu number pi ko blai si bun yaro itry